Ka syat niam Behdienkhlam kadai ka wei neki syat niam babenanam ka rilum jantia hakanong remban pendap ya ka kular utriki rat shisien shisnam ringkat ka let niam le rukam pat ka syat ka kemen. Ha uni usnam hapo ka rat juwai ya ka ni ka syat Behdienkhlam an sedang naduk ka kat wei terik haduk kat sau terik naitung. Ka Dorbar Shnong Loomkyrwiang hapo ka jingpet jingpenyai ka social committee pat Behdienkhlam committee kum shibenta ka jingpen kre ka jingwan jo ka syat niam Behdienkhlam hapo ka rai ka Shnong bat ha ka thong banwan ra ya ka jingkhu jing suba ha ka santrik naitung kala pelong ya ka Behdienkhlam cleaning drive ni ka si karpang ban yami pat ba ha ka ban penkhut pen suba penpho penphieng ya ka Shnong ka thau. Ha ka ni ka cleaning drive kinong shong Shnong kilami ban ya shimbenta shirham ha ka ban lum penkhut bat sat ya ki umbam umdi kilenti singkien badon hapo ka Shnong ka dong. Na kalyang ka Dorbar Shnong Loomkyrwiang da ka jing sungo kya ya ka khut ka suba bat ka shong suk shong shngan jong ka Shnong ka dong kala karpat ikilok pijor na jan na jingai ki bawan ban shong ban sa ni ki bayat bayeng lingba ka Shnong bakin ya trelang bat ka Dorbar Shnong ha ka ban wanra ya ka khut ka suba da ka bakyer na ka jingbrat pathari ke jabo jaban kat shabalap basham bat ru omban le ikino kinu kikam ki balong persaan.